Balik ke pyrthei ke rakhi ya kata ke World Suicide Prevention Day. Ke kata ke World Suicide Prevention Day. But balai bo na pleng ki khon samla ki jongi ki shimno yala ke jong ke jingim. Kublai parlong ni priang sngpai pi sa shisin patcha kani ka program ke jongi kata ke jingwa tai lingkot halor ki mat ki paper ki bakta ke imlang ke salang ke jongi. But hakani ke episode mentas ngi ya kren halor ka suicide lani kata ka senjang ka ba bona preng jongki para briew ki jongi ki shim ban dekat no jubor ya ka jing im ladi ka suicide lani kata ka jing shim no ya ka jing im ladi ka de ka wei na ki jing ka ba ka im lang ka salang hi ka yakendu pat sakhi man la ka por ha ka pyrthei hi pro ka wei palat nyau lakh ngut ki briew ki pintukut no ya la ka jong ka jing im man lau snem na ki ba bon teli ki daw kini kilong kimat ki bangidon kam ban berkat bat ban puson. Kajing suatu baklas pang suicide kejelai. Kabobongsan ganau ternai. Kadai kajing pang kemensim. Kabungyong kata kajing psychological pain. Ba kibriu kiso ba mendon lan syuk. Dah kumui pat. Ilak persang ni kibobon. Ndrei kira syam ni kajing syam. Iba kimla asya-asyu. Ka suicide kamni kajing pang. Ka suicide dia kata jong kata kajing pang kemensim. Kat kum ka United Nations, ka suicide ka wan balai ha ka thop jong ki jing yap ha padang ki khun samla ka ta na do ka khatsan ha do arpho kundai snem karta. Hinyo pulai na ka shispa jong ki suicide ha ka pyrthei ka ja ha ki ri ki ba ka yo ka kot ka long ka peduna. Dan shipon teli ki da ki ba pin bor ya u la ni ka briew ban shimno ya la ka jong ka jing im la ban dei na ki daw ha yeng asem ki jing ka la ka im lang ka salang ka kot ka kya ka bor perkhat pat kum ta teter. Ladang ya kran chapang ka ri India sa phuwei na ka shispa teli ki suicide cases ka dei da ki samla ha bo ka lai post nam karta. Ke National Crime Records Bureau ko ong ba iwei pon nyo wei lakh ngut ki briew ki yap na ka daw ka suicide house nam arajar arpuar bat kani ka long khat ar pon saw na ka shispa kadai ka babuntam ha India hadu mentamene Hagi wigi ki babon ki breu ki bashim ki je majong ki de ki bapang. Ndrei habi India pada ngiwi ba Mri ba pang ba sim je majong ki ba bakya ki ba byang ki mu di bakhan ki khambon ban ki pyrthei ki long keme ki khana school ki khambon man kita namar ki jing ban ki jing ki jing son ki jing em ki jong ki Habangi pai pacha ka jalla ka jongi ka suicide ha padang ki khun samla ka de ka wei na ki jing ka ba kraw ha ka liang ka kwat ka kya ka jing bon jong ki briew ki ba shimno ela ka jong ka jing im ka nang kiu kat nang mi ki snem kat kum ka jing lum jing tip jong ka miglaya police la register kuma arajar riu spa lai pusan teli ki suicide cases ha ka jalla na do usnam arajar san ha do arajar arpuar bat ka ba bontam ka de house nam arajar arpuwei da ar spa apun riu teli ki case Henry kat ba ka jing bon jong ki samla ki bat pindukut no jendat ya ka jing em lade ha ka ri ki de ki kenthei ha miglaya pat ki ba bon hi ki de ki shinrang house nam arajar arpuar kumbah nyau pusangut ki samla ha pedeng kerta khat pra hadu lai pu snem ki yap na ka daw ka suicide kata san pu prangut ki de ki shinrang pat khan riangut ki de ki kenthei ka jingkali ka long balai ngidon kam bandawat bat ti benya halor ka ni ka benta ladangi pek ya ka data jong ka miglaya police nila ban shem ba ka suicide ka dei bet na ki ba bun teli ki daw ha ka ba bun na ki ni ki case ka daw ka long ka bam shai Hagi wei pat ngi shem ba ka jing ha yeng asem ka jing kerni drugs ka jing bam yo kam yo jam ka jing sha nyo ben ha ka imlang ka salang ka kam samla ka jing duna ha ka bor perkhat ki long ki kat tu kat ni tli ki da ki ba pelong ki brio ban shim jubor ya ka jing im na di dang shen ha ka yeng dor bar thau an u mentri ka tnat ki kampo yeng iba preston tin song ilo ong ba tang ha East Khasi Hills district la register kumba lai spa san po pratali ki case ha kini kisan snem balalej. Hatu ka suicide ka de ka kambian ka an ka barim kata ka Indian Penal Code
ka ken bi an ya ka jing thmu ban shim jubor ya ka jing em lani ka ta ka suicide attempt Henry ka an ka bethamai ka ta ka Bharatiya Nyay Sanhita araja arphulai lani ka BNS kala pindam no ya ka ne ka kendon number kat kum ka ni ka an ka bethamai ka jing ken bi an ya ka jing persyang ban dekat jubor ya la ka jong ka jing em kan pentelot shu e ka jing mut ka jing perkat jong ki tu ki briew bat pendu men si mi ki ban wat jing yarap ha ka jo ka por kan penlong ya ki briew ban shep tiang ban wan chakmat ban register ya kum ki ni ki case na ki daw ka jing shapik mat hashnong hathau bat ki kunram ha ka bei day bat ki an ki kanun ha ka bei day bat ka ni ka jing thmu jong ka ni ka an ka bathamai ka ta ka BNS ban pindam no ya ka ni ka don ka long ban pinchlori ki briew ban wan chakmat ban ya kran halor ka ni ka mat ba ban wat ki la jing yarap ka mental health policy ka hi kalong wide ranging kalong ka bayar ba ti ka way na ki bangi bu hakmat ba hi ka self harm ka jipan sao jong ki breu lade but on top jong kata ka list hi ka dei bangin thanglan da ka bangi ai ka jing yalam lenti ni ai ka jing sneng jing krau ni ai ka jing pen i ba kumno ki samla ki bat ki help ki don kam ya kita ki bangi ongki coping mechanism kamat phang jong ka jing rakhi ya ka World Suicide Prevention Day min tau snem ka long ha ki ni ki jo ki mat kata ban pin ka la ya ka rukom perkhat ha ka be day bat ka suicide ka jing sim ni ki jing em la jong am day ka pop am day ki jing tuna am day ki jing salon kani kana yung ki jing stom ka jong fi kam sim ka jong fi wan chang ma ni ne kan chang ta ki bahiye rum ki so thu bala ki lagi ki ai ka ti ka mon ti ka diang ban ya ra me ki la ban lai maka suicide ngoi pa ko ko bala ban sange kamdon ganu suicide ka mom la ban la dangi usiar ke ayen ka jing im jungi ki breu kalong ka ba kodor kadai ka jing ai jong blai but abangi kendu ki jing ki ba kat no ru ni don kam ban snow thu bat ban new kor ka jing ai ka jong blai kapor kla day yangi ban wan chakmat ban ya kren ha ka ba shai bat ka ba yo i ya ka ni kamat ban pin sapriang jing tep halor ka jing don kam ban pindu pendam ya ka jing pet ban jing nyo ben ha ka imlang ba salang ka jing thmu hi ka long ban pin thamai ka rukom perkhat jongi ha ka be day bat ka ni ka jing kat kum ka jing ong jong i director ka Sun Care Charitable Trust i Dr. Sandy Sim ka jing rakhe ya ka ni ka sngi ka long ban yarap ya ki to ki ba ya khun ha ka jing dum ban ta ni ki sha ka jing shai ban pin i sha ki ba ka ni ka jing im ka long ka ba kordor uno la ni ka no ka breu ki ba persyang ban shim jubor ya la ka jing im ki day ki breu ki badan kam ya ka jing yarap namar ngim tip ka ka ba ki ya leng ba ni penslo ri ki banyak keren mekran chi yang chi sem mekran chi perlong ekran para kelas nomor pemata ki mekran so ibreu ki persang ban ong ki ba bo no do mobile phone chero keren ni ibreu itu ibreu kum ibreu kum karakter apa tu ba screen jong fi ka jing thmu ka ba kong sandu hi ka jungi kalong ba kom ka department ni kwa ba in spread ya ka awareness in pensapriang ya ka jing so thu abadeng kamtam kini ki vulnerable groups ba lani ki group ki ba sha kata adu da ka ni ka jing persang jong ki kamtam ki samla but what ki bala khamsan ru baran kata ka bangi onka suicide prevention kum ki nong shong shnong jong ka ni ka ri ka bi ka jongi ka de ka kamram ka jongi i wei ban yarap ya ki to ki ba ma ya kum ki ni ki jing tanju ban ai min siam ya ki ban wan chakmat ban ya sami ki jing jong ki ha ka no ka rukom ka ba ki ibet hi ma ki ka long ka baran kam ban ithu ya ki sai na ni kita ki dak ha ki to ki breu ki ba don ya ka jing mut ban pyniap ya la di ka long ka baran kam ban pin ka lai ka jing perkhat jong ki pai pa habangi yo i ya kum ki ni ki breu ban pet ya ki kum ki ta ki baran kam shishai ka jing yarap bat om kum ka kam be an
Ti parlok itu ilong jing batai lingkot jongi halor ke jing don kam jong ke jing rakhe ya ke ni ke sngi bat nginget baling ba ke ni ke program ni lala ban pin sapriang jing tip shapi halor ke jing don kam ban itu ya kita gi briew ki don kam shisha ke jing rap bat kum ki nong shong shnong ki badon kita ke jing ke klik ke dai hok ingi bengin wan chakmat bat ban itu ikum kita ki briew bat ban nok ke ti ke mon ke ti ke diang na ke benta ke bah ke miat jong ke imlang ke salang hi te parlok tat haduk bengi dikenduk bang bat pi hakawai pat kapor ngade iban getiu mauri na ke bentau for front media ku blai ke po jong pi baro